India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Na ka liang ka jong ngi mynta ka sngi ngi la wan ban ïakynduh ïa ki IPS, MPS kiba dei ki IO jong kane ka case. Te na ka liang ka jong ki ki la pyni ki kot ki sla, ki la pyni ki sign jaka shong jaka sah ka jong ki. Bad ha kajuh ka por pat tang kawei ka long ba na ka liang ka aiñ hi kam shah ïa ngi kum ki riew paidbah ba ngin identify hangne hapoh thanat namar ba ki la produce ha court. Te kin sa khot ïa kine ki eyewitness ki jong ngi hapoh court ha kaba ba kin pointed out ba ki dei ne kim dei. Kata ka long ba ka jingïakren hi mynta ka long 100% ba ki la kem shisha ïa ki bad ïa kine ki jingkem ruh ki la kem beit naduh na Guwahati. Te kata ka dei kaba na ka liang police department baroh shi katta ngi la tharai sniew. Mo mynta miet baroh shi miet ngi la tharai sniew lut baroh baroh namar balei ba ngim ikop ba ki dei kita ki khar Punjabi. Te hynrei da kaba ngi ïoh ban ïa peit pat mynta lyngba kine kiei kiei baroh ngi shem ba na ka liang police department shisha ka la leh ïa kaba donkam eh bad ka la leh ïa kaba dei. Te bad kaba khatduh kaban shai pat ka dei ha court lyngba kine ki eyewitness. Tang ïa ki eyewitness pat la shah ban ong ba kin rung ha court ba kin identify ïa kita ki briew. Mo, ki la kem shisha. Kine ki san ngut kiba shah kem, hato ki la kubur ne ba ki don kti pat ka dei ka jingshoh ïa kine ki khynnah civil? Ïa kata hi na ka liang kine ki IO ruh ki nang investigate bad kin sa rah ïa kine ha court ne. Kin sa rah ïa kine ha court. Lada ki kubur ne kin kubur ruh ïa kata ka shong beit ha ka court namar kine hangne ne mynta ki ong ba ki dang bun ba ki sngap beit. Ïa kata ba pynlong ïa ki. Ma, pawsha hi ba ka dei ka jingkieng ki jong ki ba ki phet ba. Lam dei mynta janmiet ne, lam dei sngi Monday kata. Te na ka liang ka association pat ka exam jam Hynrei ba kata hi na ka liang ka jong ngi ngi nang ïakren bad ki bahaïing jong ki ba sah shuh. Bad ki bahaïing ba sah shuh ngi nang don hapdeng jingïakren. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ngi ka association ngi dei ngi dawa hok beit shisha ba ki dei ban siew ba sah shuh. Bad kam dei pat de ruh tang ba siew ka bai luksan pat de ka case kan jem noh. Mo. Ïa ka bai luksan lei lei ngin buh beit ha khmat ba ki dei ban siew. Bad kam dei pat ban ong tang ba siew ka bai luksan ban siew compromise noh. Kata ka dei ka thong ka dei. Namar na ka liang jong ngi hi ngi la dep ai ka jingthoh sha ka District Council ba la kumno kumno ka District Council ka dei kumba ka nang ban phah, ban tax ïa ki Khasi property tax, ka dei ban nang ruh ban tax ïa kine ki non tribal kum ka labour license bad ka trading license. Lada ngin leit kynduh biang la Monday ïa ka District Council bad lada na ka liang District Council ka pynsting ïa kane ka kam, na ka liang jong ngi ngin ïaid. Ngin hap ïakren khatduh shuwa ba mar ngi khlem pat ai deadline sha ka District Council. Te la sngi nyngkong ngin ïakynduh District Council kumba ka iktiar jong District Council. Te hangta hi ngin sa shim ïa ka decision kaba khatduh. Mo.